Ngeit sha seh ha ka jingim hadien ka jingïap. Ha ngeit, balei phi phim ngeit seh? Bad ka bha hi ban ym ngeit. Hynrei te baroh shi jingim ngin hap shu ñiew tang ïa kita ki pop bad ki kam babha jong ngi. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Seng Hynñiewtrep Youth Council, North West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam u Secretary u samla Lambornes Basaiawmoit, ha ka 16 tarik u Rymphang 2026, ki la pdiang bad pynkup burom ïa u samla Damangpura L Mawlong, uba la ïoh khur takma rnong ha ka Sixth Kun Khmer World Championship 2025, ba la pynlong da ka Kun Khmer International Federation ha ka ri Cambodia, naduh ka 10 tarik haduh ka 13 tarik u Rymphang 2026. U Damangpura L Mawlong, uba la ïoh khur ïa ka takma rnong ha ka Senior 60 kg, u dei uwei na pdeng ki arngut ba la shah jied ban mihkhmat ïa ka ri India sha kata ka lympung ïakura kaba heh ha ka pyrthei. Lah ban pynkynmaw ba ïa kane ka Sixth Kun Khmer World Championship 2025, kaba dei ban pynlong ha u bnai Nohprah jong u snem 2025, la pynsangeh noh shipor hadien ba ka la mih ka jingïakynad hapdeng ka ri Cambodia bad ka ri Thailand, bad kumta la ïoh ban pynlong noh ha u bnai Rymphang mynta u snem 2026. Ha kane ka program pynkup burom, nalor ki nongïalam ka HYC North West Khasi Hills District, la ïadon lang ruh ki nongïalam ka Eastern West Khasi Hills District Megan Martial Arts Association, ba kynthup ïa u Vice President u samla Obina Swarjri bad u Secretary u samla Pynshai Kharsyntiew. Te nga ai khublei ïa ka HYC kaba la pynkup burom ïa ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Te kaba nyngkong eh ruh nga ai khublei nyngkong ïa U Blei uba la don ryngkat ïa ka jingim ka jong nga kaba nga la lah ban poi haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Wat la ngam lah ban poi sha ka thong kaba heh ban poi sha u gold medal, tangba nga sngewnguh pat ba nga la ïoh ïa ka kyrdan kaba lai ha kane ka jingïaleh shim bynta jong nga shapoh Cambodia, namar ka Kun Khmer Championship kaba long hapoh Cambodia ha ka 10 tarik bnai, mynta bnai Feb, 10 tarik haduh 13. Te nga ai khublei ruh ïa ki nongïalam jong ka association kiba pynïaid kam, khamtam ïa i Obinas kumjuh ïa i Pynshai Kharsyntiew iba la ïalam lynti ïa ngi, kumjuh ïa i Sir Thomas na shapoh Bhoi. Te nga ai khublei ruh ïa i mei i pa jong nga ruh iba la ïa kit lang ïa nga ha kane ka jingleit jingwan jong nga. Ka jingïarap jong ki ka la long ka jingkyrkhu, kumjuh ruh ïa ki nongïalam jong ka Eastern West Khasi Hills kum ki MLA, MDC, Sordar Shnong Mission. Te nga ai khublei ruh ïa u Syiem Hima Nongkhlaw uba la ïarap ïa nga. Te kumjuh ruh ïa ka kur ka jait hi baroh kawei, kumjuh ïa ki nongïalam ki DSO, i Madam, kumjuh ïa i DC. Nga ai khublei ïa ki baroh, kumjuh ïa baroh kiba ngam shym la lah ban jer kyrteng ha kane ka por. Te nga ai khublei ïa ki. Ka jinglehkai jong nga ka dei 60 kg, te ngi don kumba saw ngut, te nga la poi haduh ka final, te nga la lah ban ïoh ïa une u bronze medal ba nga la ïoh ha kyrdan kaba lai. Te uba nyngkong u dei u nong Vietnam, ba ar u dei u nong Cambodia, te ba lai u dei ma nga, bad ba lai ruh sa uwei u dei u nong Nepal. Ka jingleit shim bynta ka jong i shane shapoh Cambodia ka dei kaba la organize da ka Kun Khmer International Federation. Bad ha ka jingkhun ka jingïaid lynti ka jong i, ngi sngew ban pynpaw ruh ka jingsngewsarong mo. La ïoh ïa ka kyrdan kaba lai, ba ïoh ïa u bronze. Ba ka jingkhun nga sngewthuh ba kam dei shuh kaba kai. Ba la hap ban ïakynduh bad kiwei pat ki jaitbynriew jong kane ka pyrthei. Ym shuh tang ha kane ka ri ka jong ngi, hynrei kiba la ïakhun pyrshah bad ki jaitbynriew na kane ka pyrthei. Te ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh mo, to kumba phi ïa tip hi na ka liang ka jong ngi kum ka Hynñiewtrep Youth Council. Ngim don ei ei lehse ban kyrshan lane ban leh kino kino ki kam kiba kham khraw. Hynrei kum ka dak ka burom, kum ka jingsngewnguh, ngi pdiang burom ïa phi samla ha kane ka janmiet. Bad ngi kyrmen skhem ruh ba ka jingïaid lynti ka jong phi kan ym dei ban kut tang hangne. Hynrei phi nang hap ban trei shitom shuh shuh nangne shakhmat. Phi hap ban shah ïa kiba bun ki jingeh kaba phi mad ha ka jinglong briew. Ngi sngewthuh ïa kata. Hynrei wat duh jingkyrmen, U Blei Nongbuh Nongthaw u tip hi la ka jong ka bynta kumno ban ïalam ïa phi ban poi sha ka thong sa shisien pat. Namar kane ka jingïoh ka jong phi u bronze ka la dei ka jingai mynsiem shuh shuh ïa phi nangne shakhmat. Ba kumno phi nang lah ban trei shitom nangne shakhmat ban poi shisien ka sngi sha ka thong jong ka jingjop. Bad ha kane ka por ngi pynpaw ruh ka jingsngewnguh mo ïa kum ki nongïalam ki association ha kane ka district ka jong ngi, ïa kaba lyngba jong i lehse nga ong ba da lah ban poi shaduh kane ka thong ka burom, ka nam ka burom kaba la wanrah ïa ka district ka jong ngi, ïa ka jylla ka jong ngi bad ïa ka ri hi baroh kawei. Te ngi kyrmen skhem ka rta ka jong phi ka nang lum ka nang biang bha nangne shakhmat ba phi nang lah ban kiew rasong ha ka sap ka phong kaba U Blei u la ai, u la pynkup ha phi mo. Nang ïa trei shitom nangne shakhmat, shisien ka sngi phin sa ïoh kheit hi ïa u soh jong ka jingjop. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.